Ka than sning kembali ke wini ki ceka ke balong pedang bha hari boy district ke bagi ba ketika than ki poi man kasngi hak jingwan thit wan siu ka wan don kam ka yo ka hat bat kiwe bat ka jing nang roi state jong ka than ru kala nang kiu na ka por sa ka por bat ka jingmi jong ki jing don kam ru ka dawa ban nang kentiu na ka por sa ka por halor gini ki baka than sning ka don kam ya ka jing kersan bat ka jing rap na ka sarkar kalpan long ki khot jong ka seng KSU sting circle ban lej pen sngau hakmat menteri sarkar bopet ya ketenat ke kot ke kya bat ketenat ki kami lekai hapo ke jela uba wailat miki sela kini ki artili ki mat ki baka than sning ka mat jinge bha ka wai na benta ki bapang ki basitom ka ba ka wai pagawai ke long yeng kan nom la laj ye ka pang ke sitom kham tam ki shnong ki badan seba kham kendong bat kham tam ki long yeng long sem ki bawan na ki long yeng ki baduk ki bajenjar ki habbet ban be sha sning CHC ka ba ka ne CHC sning kumba kalong menta ka kentup hadu shispa sau phau tili ki shnong ki badan hagani ka than henrei hagani ka CHC udan tang uwe doktor ka wai pat ka jing bom dan jong ka than ye ka madan ni lekai na ka bentai ki samla ki ba i ya ka jing lekai bat ka jing don jong ki madan ki ju penlong ye ki ba bon ki samla ban poi lekai hamadan bat la da ken ye ka jing don jong ki nong ni lekai sports na ribhoi district ki ba bon ki don ha sning bat menta ki don kumbal lai phongut ki samla nong ilekai ki ba yo mi khmat na ka Shillong Sports Association henrei la da phai pat ha ka jing don jong ki jakai ilekai la ni ki jaka kilan met don ru kene ki penlong ye ki samla bandu jing kermen ban yo ilekai bha namar ka jing bom don ki madan ilekai ki ba biang halor kini ki mat ki ba ki dikhot ka seng KSU ki lejra ahmat ka jing tip jong menteri sarkar uba wailat mi ki shilla uba pek ye ki tanat sarkar ki ba ka seng KSU na sning kalej ban bu ye ki jingkerpat ula pentikna ba on pha no saya weu doktor sning CHC bat hak bai dei bat kamadan hilekai samlapat nakalang ka seng ke de kesin ke ba ka shulet pen kan mau namar hak jinglong menteri sarkar ka tanat sports jong menteri barim ki lej benia kendu bat menta ba ka sarkar kala bujili menteri sajisin ki lej biang ban pen kan mau bat hak bai dei bat kamadan pat menteri sarkar ulong pa un sepet thu kano ka bahatam nak benta ka than sning ya ka kanhun ki khot ka seng KSU na sning circle lailam do president ka circle usamla Lester Nombet u secretary usamla larap lang Nongbri lem ka jingedon lang jong kiwi ki khot ka seng KSU na sning circle nakaliang kaseng menega sengi kalayo ya ka lahat ban ya kendo ya i menteri beripet ya ka kat ka khia bat harin ka jing ya kendo ni sudap ka jing kerman nomor ba kumban chpentep naliang kaseng kalawan ban kendo ya i DMHO jong ka ribhoi ha u khat nyutrek u rempang jong mentau snem nakadaw ka jing bamdon lane ka jing juna di dokter hapo ka sning CHC bat ha jing kendo ya DMHO ila kran ka basai ba habide bat katai ka phang kam song ha ka bor jing i ban pen biang ya ki dokter ya marmar hi tang hadin steo kata ha u arsantrek u rempang arjar arsan anglia ka seng ka alik ban kendo saya i DHS MI bat hakti ka jing ya kendo ila jubab ba in persangkat bala ba in penpoi ya ki dokter hapo sning CHC ndrai hadin rabanai ai ngioi ngilap bat ngisiam ba kamsing CHC karang mat hi ya ka jing juna ya ki dokter ya kumtan mene ka sengi ilawan sendan ban kendo ya i ba welat miki shilla ya bedai i menteri beripet kat kakhya bat ngila ya pensngau ya i abedai bat ketika phang kata ka jing juna ki dokter dan nakliang ka jongi hakmat jongi hi ila phone ya i DHS MI bat hakta ka jing ya phone jongi ila ai ka jingkular ya ngi ba shan hi in penpoi no i ki dokter hapo sning CHC takadaw ngai khublei skadai ya i menteri beripet ya kot akhya ya ka jing simkhya jong i ba marmar hi ila phone
hadin ke persau jengi nomor ba kumba ngitip ka umsing CHC ka Syakri hadu sispa sa tuli kisnom te tang ar lane laingut ki doktor kumba ki don benta kabu jing bha ya ki pai ba ka dong ka than umsing jengi nomor kumba ngitip yang ba ka jing tip ka seng ba hapo umsing CHC teng don tang armut ki doktor teng don tang laingut ki doktor bat ka bos ngukhya bha kadai ba sni satjan bat tam men miet lay hapo msing CNC don doktor kidan ki cases ki balong emergency kaba ki jingja ki baja hapo msing haplet syaru syanong po lan ni syabah rombong ini sungthu kamat kawan ra ka jingya ka bakrau ya kinong sung jong kadong ka thai msing takadaw nakadaw kajing bomdon ki doktor nila sim sudan ya kaneka senja ban kedu ya menteri ba sa isin ngin banrap bang isudap da kajing kemen ba i menteri ba dipek ya kwek akhya ila kula rengi ba in pen no shen hi ki doktor mat haju ko poru ila pen sngoru ya i menteri namar ba nalor ba ipek ya ka kwek akhya ideru i menteri ba pek ya katnap ila kai ila pen sngoru ya i ya ka jing bomdon kamadan ila kai ka babha hapo kadong ka thai muslim ka jongi bat kumju habire bakane hakane ka phangru ikwa pen sngo ba ha ukhanru turik ubna jemang nakaliang jong ka seng lem bat kinong elam jong ka Umsling Sports and Cultural Club nilayo kalat ban kendo ya i menteri beripet ya katnat ila kai iba syakliar ibarim iba syakliar ban nakaliang jong i hakto ko poru ila ai ka jingkular ba inile kat bala ban mang terpang ya ka Umsling ka jongi nakabanta ban nginyo no e wan ila kai ka babha batang hadin sitayo hiru nilayo priangai ka ya ka sithi ka ba ngiyo kopi ka sithi ka ba i menteri ba pe ya ka i menteri ba rem ba pe ya katnat ila kai i pha sha u chief engineer ban le ai halor kani ka benta andre hadu mentaru ngimyo ai habide ba kane takadaw mane ngila sim sundan ya ka kabu ban pensngo sha i menteri ba menta ba in mang kerpang kaskim na kabanta ban nginyo no ikamadan ka babha hapo kadong ka thaj musling jongi namar ba kumbang itep ibun kishnong hapo kadong ka thaj musling ki badon ya ka jaka ka bahe nuksa kum kanong thamai musling kadon hadu arphra akar ka jaka ka baka kloy ban ai na kabanta ban priang ni ta kiskim ki ban wanra ka jing bentoy akadong ka thaj nalor kanong thamai musling ka Umsling Sports and Cultural Club ru kadon ni kajaka kumba khatwei akar ba menta kadon ka marani lakai hakate kajaka hendrei kampat dei pat kabarani lakai ka babha kaba ki rang lakai ki jongi kidla ban pen kampen tibet shishu lande ban sei ya ka sap ka phong ka jongki tenuk saru kum ki wi shnong kum ka umran dari kadon lai akar ka umran yang bernairu kadon lai akar te ngikmil inti ba da ka jingi kenduk jongi ya i menteri ba dai pet ya ka trat ilakai in manggerpang bat injit na padang kini kisnong ki bangi la pensngau nang bangin yo no e kamadan ka bapaka apa kadong ka than sling ka jongi baling ak nikran ya kata namar ba hadu lai phugut kirang ile kai lai phungut tam ye kirang ile kai na kadong ka than sling jongi kidon bat ki dei kirang ile kai hapo kalik ka bahetam hapo ka jala meklea jongi kata kalik jong ka Shillong Sport Association klem ka marani lakai ka papaka klem ka marani lakai ka babha andre kidang mi bun kirang ni lakai ki batsim benta hakili ki bapher jen lay ladang idon ya ka marani lakai ka babha kan wanra ka jing mentoy shibun tang ya jing lakai football andre ya kiwe ru ki sport activities nuksaru kum ka meklea games ka barang sudap jong mentau snem aja arfusan kari boy jongi kayo hadu sispa south league medal kawan balai akaba kawan baar ka West Venture Hills kayo sispa phra ka tamtang South League medal te ni sungthu shai ba jen ladang yo ya kamaran ni lakai ka babha irang ilakai jungi omtang ka football henry hakiwe ki sports activities ru ken khammi shibun shu nakabanta ban petbet shu ya ka sap ka phong baki kidan
bat kum bangitip ba ka national games menta an host daka jala ka jongi ikmi lenti ba menta nginang dan so arsenam balang ba kini gibran la kai ki babha nginang la shishu ban penmi ya kirang la kai ke ban man ra nam ya ka dong ka than sling jongi kumjo hero ya ka ribhoi bat kumjo hero ya ka jala barok ko bai